Ka mau jatap sports club hakas nginengkong ka khatsan tari kelalengkot arjara posau. Kala penlong ka jing pandai kopsyat, ia ka balatip kung ka reward mengi dancing competition 2024. Ia kate ka jing pandai kopsyat la penlong hamadan ilakai shino mau jatap. Haka bau ba nur nong rum, serdar ka shino mau jatap ulai don lang kumukongsan, haka jing sak hilang kilong kemilong kepa, kisamla shenrang bekentei, bat kihep ki barit. Haka te ka jing kopsyat lawan masih mentara ki prangut, bakantup nrungut ki kentei, bat arngut ki shenrang. Kibayashi menta ki kentup i Sunday shooting, Patricia Khongyong, Lovely Mary Nongrum, Enka Shadab, Damehi Khongyong, Yokmen Mukim, Sapna Khongyong, badi Lenisha Khongyong. Ia kan nam job menengkong lai ora dari Patricia Khongyong, Sunday shooting ia kan nam baar, badi Sapna Khongyong ia kan nam balai. Ia kate kajinya kopsyat lawan ban bishar do samla welbon mensong, utang shop ki plim kasi, ia balaju itu do upahe, harengkat kapuron kabadab yang mensong, baru ba tensing Khongyong ulai ki kantin penyang sungubha. Ha kabakut jong kajing penyakop lasa miki kusnam syakinong job lengbar kasong pisa. Dai ngakenturu naga benta ki khon samla jongi bakin nang yetrei bakin nang beni ya kasap kepong ke jong phi kan nang poi syakmat naga benta ka roi ka par ka jong phi ha ka jing nang ka jing swai ha ka jing shat ka jong phi ye kum ka dak kum ka sen ka bening kong ka bengi yo kum ha ka sngi tingangai bahaga we sen ka sngi pat imbun ki nang shat ki jongi mi nanai posnong ka jongi te kremen bagi nang yo hi ya kata ka sap bau blai lai kin nang peni hap deng ke jongi kum ka ri ka jai bereu ke jongi berok wei kin nang yo hi naga por se ka por te kum ju naga benta kini kinong simenta ka jing charu ngas ngau ban
ai khublai gerpang naga benta ga jing sim ga jongki naga benta ban peni ya ga sap ka phong ga jongki haga ni ga sui pamenta